Markmat bat kiri kumat, markmat bat ba pol lingdo. Haga jing petang ke jongi habai dei bakini ke program markmat kiri kumat. Mentah hang ni bat nga dan ba pol lingdo. Beli wei ni kiri kumat bat mentah nga ai play ba pol. Kumju yupi ki pai bang ki ba ni program. Ba pol kindiat habai dei bat ling ba kini ke program ni la ke ban yo. Ke jing yatai ke jing kren ke jing ya. Selok kindiat habai dei bat ke jing em ke jongpi. But kajing poi kajing pi shaka politics hadian kajing langkum noelam jong KSU kumju ba phila pat ban panchai leng ba kani program ki babun kajing angnut kajing pat ba dia ba pol phila ban shethu ingi menta habai dei ba ek ba long yipi kuma kutu ko por ba kumu samla ya ka ba pitang don ba kajing puli ba phi I jangai ba deling ba kaseng KSU ba Pila ke banya ia nama ta kerja pendiriu, kumjur ke jelai. Ke jingi ke jonga ba ya ke jing sedang jonga kam ke jonga ke jing sekri pai ba kami hadin ba ngalapoi ha college ba ngilai kedua ya pun ki perlok ki bai don keju ke jing snow ke concern ya ke jing long jong ke jaj pendiriu ha ki tukipor ba kamtam jong ke student community ngim dewan snow pelai kan ni namar kumba ke kantin hi ke ong morning shows the day ke step ke pi ke ski but na ke jing ai ya ke jingkit kli ki terpeng ki jonga kalau penlong yang bangan UI but suntu khamba ya ke jing ke jong ki samla ha ke tukupor but ndala beteng ke ni ke jing ya ke sinjam ke babut nang ta kalong ba anda ngalakut ke kisngi ki jonga ko samla puli ngala penyesno syaka lumpung jongka sain perthai ke jingi I ke jonga kalong ba bud sin ngi sngu tenat ban long tangki kritik tangki nong daw kinong yit daw na sya kendong kensrot henry ngi ba ladangi kwa wani I ke jingkala kumba gandhi wong be the change that you want to see de ngahinga sngoba kambyang shu bangan long tong unong kentho unong pedi narut nakiar ngade bendon daladi hakne kejeli tin ka jingi I jangai ka jong phe la so tho ka ta jing angnot ka jong bom ki samla ka bede ki issue ki mat ki paper pe hashwa no ta ba pin poi pat chaka KSU ke ki mat ki ba phi I kumu samla ha to ko por bala don kam anshim iki panyakran ke sarkar lani ban wadadai ban yele persya ke sarkar ki mat ki bakta bahayangi ya ki ba ngila kren bat ki nongilam ki bahaswa jongar kala kren kedai kene ka isu jong ka jing room kerthep jong ki menderi syakini ki lum ki jongi bat ka jing bamdon ki jongi ya ke mekanism lani ki an ki kanun ki bakhlan ki ban tek la kami kani kajing senjor ke jong ki an ki jongi ki bede bat ka khendo ka siap nangta kajing nyom jong ki bor ki ba crown nasabar kum ki karkhana ki industries ki ba wan ban sengiladi hangni henry kim ai pada ya ka jing nong ki trashnong kajing nangdu jongi ka khendo ka siap bat kajing nang duk jong ki brio ki jongi kajing nang kerdu ya ki kam ki jam kini gilong ki mat ki ba ngila ju take up na ka por syakapor bat ngayui ba wa langi mala ban ong ba ngila job shispa na ka shispa re lo kumnu ngila la ban sensitize ban pesnguthu ya ki bor sarkar bat hadin katu ban wanra ya kajing snguthu ka ba kampura bat ru ban implement ban long ki nong pen wan urlong ya ki katuk ni nak dijing dawa ki ba kum ka KSU ngala dawa kum unong elam jongka na ki mat jong ki jing ya ki jong phi hoi phila ong ba mushim lala ban pen se so ki na ki spa person kindiat na ka shentur ka jong phi ko ban yo sngo ba pol ki ta ki mat pat ki ba pismo ba ki ladap ban urlong habide pat akaliang por ba pidang long kum unong elam jong ka KSU ladapin kan mau kawai ke ba
ngi kum ka ki isu ka ku por ngi le kren ngi ban bha kalong ba ka we ka factor ka ba wan ra ka influx ka ni ka jongi kade kane ka uncontrolled flow of labor ka jing rung ka jong ki nong bala na shabar ka ba klamdan wat ka process ban identify ki ban regulate ya kane ka jing rung ka jong ki lingba ka bor jong ka sarkar te ha ka to ko por ngi la dawa ka implementation jong ka work permit system but ka ba nga ajing hun nga ka long ba andang ngala shimti hi ya ka tanat labor tang hapo arbanai ba ngabat ya ka tanat ngila khot ya ka jing plio jimut ngidan ka ta ka bangi ong ka working group but ki nongelam jong ka ki issue ki bala shimti hirin jonga but nang tu ngila la ban shim ya karai bat la ra ya karai ru shaka cabinet nak bentak implementation ya kane ka work permit system but ya kane ka ba skotona chuchu kolong ba ka cabinet ru kala menjur de kam ta shimkut tang hang ta henry enda klapoi shaka stage of implementation ngilap ba ka wei ka jingduna ka dei ka jong ki officer ha katnat labor but ngilala ban recommend ban thungshu yaki labor inspector kladon teng kapor ba uwei labor inspector ulong in charge yakumba shi lakngot ki laborer tenrei ngila recommend ladat ban tungbun ngut ki labor inspector nang tabun ki kimdan wat ki kali ban pen dep ban perform yaki duties ki jongki ya kani ngila pendep kapor ka ba ngawat aknat labor tegani kalong tang ko wei na ki senjam ki ba ngilala ban penulong ye ke bangi kren leng bagi kam ke jong hoi ka jing sedang ngajong pi plala ban le api de ban wan ra ko work permit system de du mentang ngi ngi kidang don ki jing to ko but nakaliang ka jong pi ke ka jing ang note ka jong pi namar bo kuma pi om pla mat phang ye ka ta ka badi ban don ta ka ta ka linti ye ka bangin te la kam ye ki jingwan ka tap jong ki mende ke ka jing ang note ka jong pi pat menta hoi mi tep ba phim don na ka bor bat ndai pi don kaliang persya na kaliang ngajong pi lara oi pila bandon ka jing ai jing mot ka sarkar ani ek news nam ban chuan lara an wan ko pat ka sarkar ka jing yo i ka jong pi ba pd ban le pa ngayu i ba lara ka don hi ka political will ka jing mon jong ki nong sunchar kam de bandon jing ai bat kata ka de ka political will ka ba ngaladep ban pau tang ha ki saubnai ki bang abat ya katnat liba ba ngilala ban pen klan ye ki an ngilala ban pen trekam ye kan interstate migrant workmen act ka ba la thau an ka parliament hau khandai spa nyup khandai bat ba ka state meglia ka la thau ki rules apo ka ni ka an house nam ka khandai spa prapu pra henry nadu kata kapor hadu ba nganda shimti mangai ka department hau arajar nriu bagi ngidang la ban penlong kam ya kini ka an te ka bamut bah bakadon hi ka political will kap dei bandan ka jing ai ka bangai i mga kalong ba ka sarkar ka ba thamai ya ka ba ngi ngin yalam ka dei ban shim bat ngi ngin bu ya kini kum ka priority ha ka manifesto ka jongi ba ngin penbet bat ngin penrenti ngin penjanai ya kan ni ka kam ko wedi bat ka influ jongki labor nashabar bat ha ka ju ka por pat ban penslur ya ka jing ka substitution ya ka force ka banabar de ki trash nong ki try jala da bat ha ki jaka ki sector ki ba ngidon kam bat ban incentivize ya ki ban ai ka jing penslur lengba ka jing sio bat ki we kom ki trash nong bangin la ban shimti hi ki kam ki jam ki ba haki sector borok jongka yok ka kon bon tangin phai pat apide pat ka ki issue naga jing yu i ke jongpi bat atu pi don em kata ka jing kwa ba ni so tho pla don choi pat kalingkha de ba ka ki issue kanang de ban dan kanang de ban klan kham tam be apide ba kan yeng nam ta ki jing ye jong pai ba ngidon kam yo wei po wei u
trashnong ka wei pagoi ka trashnong ka trairi ki ba khot eladi ki khun nyutrap bakin le hok ela ka kamram kata ka kentup nadu kinong bela hadu kinong khai hadu kinong elam niam hadu ki seng bahalang ngam nge ba ka jing ri ka jing shakri jat bunriu ka de ka mat lene ka nong kenti jong tangki NGOs bat ki nong sanhima ki politician ka jing shakri ka jat bunriu ka de ka kamram ka jong uwei pa wei wat ubrio uba sar ya ka surak lada u trei hok ya ka kam ka jong u no senyang sya ka jing kiu jong ka kot ka khya ha ka imlang salang bat ule ela ka jong ku benta ban shakri ka jat bunriu te ha ka jing i ka jong ana ka ta daw ngidon bun ki lentiyat ka bakong san kalong ngidon poi sya ka wei ka thong ka wei ka gol te ka jing i ka jong ai ka ki issue kalong ba ha ka por ka jong i ngim da don shibun ka ta ka bangin ong ka lobbying ka ba nginya kran nginya selok bat ki seng-seng partai handrai ha ka por ka ba menta ka ni ka juk ka ba menta la pipek tang ha ka kenhun ka bangi ngidon ngadon banga udon ba Jemino udon ba Arden udon ba Embaha udon ba Titas kini borok ki bawan ka background jong ki seng bhalang ka bamut ba ha ka jing sia kala khamsuk khambun sha menta ban yo ya ka jinga trailang ban nomor ba kini ki ngilai khambun ki bedan ya ka juk ka background jong ki nong lam jong ki NGOs ha ka sain partai kam long kum ha ka por ka jongi ka ba ban yakran ya ki nu ki mat haban batai kum basdang no abikidi Apol hadian pat ndapla ino ka ki issue kala de pa ka por ki ban alat na ki wei consumti ban yalang ki issue la wanra la seng ya ka kun new trap national awakening movement oi ki boni donde tangga tu kat ni ki batep sipang ka knam marba kam simla yo ya ka ban yo benta ya ka ban penmi ta ki nom ikmat na ki konsumsi ba per de tang ma pi ba katu kat ni mo ka ipat ka ba pelong ni pi ba PE ba de ka knam ma tu ka por hadian ka ki issue kum ka movement pat ha ka tu ka por beli pilaf sut iaitu kentian movement bancu ban biang ku kali nganget ba ka jing ki jing ksar ka de ka dak jong ka jing im te kata kalong ga nong rim jong ka movement jong i ngila seng ya ka khnam namar bangi i bagi dan bun ki mat jing dawa ki mat jing perkhat jong ki isu ki bai dei bai bat ka sansyar ka khadar but ban translate ya kini ki mat ba kin long do long snam don kam ya ka political movement kani kala penlong ingi bangin seng ya ka khnam ti henrei ka ba ngin dalaya mi sya ramadan watla ha ka basdang ngis ngau ba kata ka jing shithem ga jong pai ba ka jurba henrei ha ka sen ka banikong ngile job tang ba lambor mal ngang bat manga ti bat pin kan mau kata ka dei ha ka snem arajar lai ha ka snem hajar san kalawan ka isu ka ba meding lab ba gitu ko por ba kata ka dei ka embos ka jing ka kontroversi ka ba mi na ka jing ya tan telai ha padeng ka jing penklan ya ka embos ha ko to por but ngaladei tang mangan na padeng ka kenhun joki khat arngut ki menteri ba omsum la hun tang banchu kren ban penskau ya ka jing dawa ka jong ki pajba henry wat ban hiar syukiru te bat ngadang kan mau ya ka rally ka ba lakhot daki long kumi hamadan malki ha ka khat san tarik august araja san bat hang tu ngi ki pajba ki babun ki ong ba ki ai ka jing ro ka jing ai mun siem ba kani ka dei ka sacrifice ka jong pi ka jing len la di jong pi na banda ka jai unre ti
but marsendap hi ketuka jingelang ki babun ki ong wa pek bok pol phim don kam shu ban canvas shibun mangi hi ngin sasai ki candidate na laki jongki constituency but ngin ai ki shaka khnam khrang ba haga sen ka banwan phinia don ka number ka ba khambun ba phinla ban influence khamba ya ka sinchar ka khadar ti kata kalong arajar san anda poi ka election hau arajar phra naga bangi don arngut ngalasa no satang marwai bat wa ba lambor ula syarem no ti bat kani ka pen kendit ka pen smutu enga ba ka politics kadai it's a totally different ball game kami dan kajing snot but ki issues ki ba but ka approach ke jungi kom ka pressure group lane kom ka seng balang but ngalap ru ba wat laki pak ba ki kren shedham ki bubun ki aka anda ka poi syaka electoral politics ki jumut jing perkhat ki jongki ki poi yang udai ni am paraniam udai ni am parasnong u ai pisa kat no yanga ki poi yang se kita ki jo ki jing thau jing wa jongki jumut kadi lemba kata ka jing pek banyak ka jongki ki jing pisa banyak jupi kadian ba pla reserve pla pek perman ba pelong ipi ba la de no ban kliap no no ngi sngotho ya ka de wei ba ka movement kan im kan klan lani kan tron bat kan ja kat kum ka jing kersan ka jong pai ba de lada ya kata ka movement ka ba hakawai ka sngi ka i kumba kala me ding lep bat kala pentnam jabieng ya ka sarkar hadu ba kipat ba ki ongin wan ai hi mangi ka pisa ba pinyela election ngin wan ai hi mangi ya ki candidate UP hendai inda poi haka election ngasa satang marbai te ka reflect ka phalang nge kata ka jing lingkot ki jing mut jong pai ba nong jiet but ngaperkhat ru ka wei ba lara ngasa marui kumni gan long tang kum u independent MLA but ki babun ki jing angnut ki aspirations ki ba kun halade nganom la ban penlong kami ki bun ki ba ka nia ka jutang ka syong ba bat ngila ban pen kesan hendai ndalapai sya ka cabinet ki ke majority jong ka cabinet kam ju menjur namar ki ong ladangi menjur ya kan ni unyo credit presiden jong ka khnam unyo credit uba pol bat kan kiu ka parti jong ti kata ka penong nga ba ngan perkhat bangin hab banwat iki parlok ki balong like minded ki ba kham ya seriem ka kom perkhat bat dei kata ka balu penong ba ngan rai ba ngin yelek ban penyesno nak berkaseng UDP hadian pat ya ka ba piladon bat ka UDP hato kitu isu takimat ki ba PV ju urlong man dei ban pin urlong ki na banta ka ba ka miat ka jong pai pa ang beriu nyo trap kumju nam ta ran ra ka pa ato ismo ne am ba pinang la ban beteng nga ngayu i ba larang ilong determined ngidon ka jing kot jungmot ka baskham ngim dei ban chuhun tang ba ngin perkhat ye ka political interest shimet ke don bun ke ba ngide pat ngila ban leru te nado bagi lapanyesno eladi ba UDP kata kalau ha kasnem arajar khat ar nga la shimti komu spokesperson working president jong ne kaseng katukopor bat ngabat iki post hadu mentah ngai i ba ka way ka advantage bangi don hakane ka kunhun ka bakham he kalong bangi yo ban ya mirlang ya ka jingshit hem ka jong ki samla rekat ka jingsham phang ka jong ki rangba but om tang katang yo ru ban consolidate ban pen scam ban pen klan ya ka kom perkhat ka bolong nagani ka domet ka state based politics but kata ka
bangai isu kalong ba ki babun ki issues kum lara phin kan mau ka issue ko be ba ka inline permit kadai ka sian ka ba ningkong ba ka opposition kala rush syakamit jong u speaker ban pen bor ban yo speaker ban pen sange ya ka yeng dor ba thawai na ka benta ka jing kren halor ka ALP ti ka bamut ba ka mensiam kadai ka jo ngilak ban kala ya ka jersey ka jongi hendrai ubri ba phong ka jersey udang de ujo Oke bede ki isu khantam ba ban bede ka ALP mahadu menta pidang don ni ge jing mula de ba sisian ke singi ka de yo kalan ban thau pat kumno kilat ban wan ra kini ki a nan kumno mi ko ban yo sno na pi apa kani ka kam ka long ka ba long complex ba ban ya kran ha ka we ka interview hendrai ka ba sngo ban chu ai ksai hang ni ka long ba ngidon kam ban wan ra ka balance hapreng ka jing don kam ka jungi ban ya da yangi kum ki try muluk ha ka we ka liang ban alat ru ya ka jing kieu jong ka yo ka kot ha ka we pat ka liang ngimla ban plilut iki jing khang he ki jing khang yet ki pongshai borok ba nangnu ru bri ola ban kenti seyeng ga jongi bat ka juk kopor bat ngimla ban khang nut jiki jing khang gi jongi ban ong ba umlong ban rung manu ru hakani ga ga jongi namar kataru ka don bun ki balong negatif kadai ban don ka balance bat kata kadai ka balance ka ngingi ko ban wanra hawangin thau ya ki an na ka benta ban regulate ya kani ka jing e jong ka influx ha ka we kaliang ban ailat pat ya ka jing kiu jong ka yo ka kot na ka we pat kaliang mo piong ba ho kemensiam ba ka jing chu khat ka kunju ka de tang jersey ba pher dei pat ba ba ni ya chu pat ba ki babun ni ki ong ma ki don ka jing khmi lenti happy kum we ni ki no yalam puru nong mi khamat ban wan ra ka jing kala pala da pio e kala ban peni ya kai ka ba pila jukran por pilong kum no yalam sambalang dei ka tu kan ni ki don du na shong no na sispa ma nyu pho e ki ong ki dang bon ki kam ki dang sa teng ki ba pol dang de ban pen urlong na trai kat nu por e ba pol pio i hala de bala dau pat ba dang jet e pi phila su sha hi ba pen urlong kita ki mat jong jing dawa ki bede jong pat ba ki laju senran ni pi ki laju kershan ni pi ki por pilong kum nong lam sembalang jong ka sang ki isu pi ka jing khwi lenti ka jong pat ba kadai ban wan rengkat ru ka jing kershan jong pat ba pimla ban khwi lenti ba pen job arngut bat nang ta kita ki arngut kinkit ya ka lengkor ka jong ka state ka ba life holak ti ha ka ju kor kompru kalong ka bamla long ban khmi lenti ba manga bat ki khendiat ngut ngin wan ra ka ka jing angnut ya ka jing kala ka ba pai ba u thrang ban i lada kim ai pat ya ka number hangi ya ka jing bun pat hangi te ka ba ngai i na ka daw kolong ba ka don kam du ba ki pat ba ha ka ne ka kenti ngilai i ya ka ba ka congress kala le ha ki ni ki sansnem ki wilayah menta ngi i ya ki wei pat ki bor ki ba persang bandrung ha ka electoral politics jong ka Meghalaya ki ba kumno ki bru ki badan hang tu bat ngasngau ba kani kadai ka klipmat ka ba biang du na ka benta upai ba un ai ya ka jing shania ka bas kham ya kiseng riulum bat kani ka benta ka ban ong dak wa shai ba la ka jingkit kli kawan haki terpeng ke jongi ngin open sep ya kata jingkit kli nomor ba pol kani gande ngathai ka siang ka baning kong bang yo pan ya kran ba ka bang kampelut por mar bungi tepi ka chat pande ka jongi bat ki pat ba ka jongi ba ki angnot yo nu no no yelam hadien ka jongi ya ka ba ka don ka jing duna ni tai ka ju mi bon ki jing kan tho layat uling ba social media ba de kilap ki don ki bla mar ka de ka jing ye ngala ban ong no langi pej ka de na mar ka jing angnot ka jongi ba ka jing ye ka jongi de ba ki i pat ba pol sum lala ya ka ban pendep ki ka ba laju ai kran
kilami ki images ki bikila tho ba kapor bolong nongi lam seng balang lalong ku khla ku sing rei menta long ku miao te rei kei ka ba phi ba pin sha ya bri kata na man ngatrai dealing ba kani ka program ko jongi ka ba ka long open ya ka bang long show pai ba ba bangin yo ban pen sha kum phi kum nomi mat ko phi don ka jinge ka ba kraw ba kum no ban yo ban pen sha pai ba thailing ba kani program ba pol kindia ta pen sha show pai ba ba pai kani ka program Phi ngangai borobor ya kani ke kentien ke baong ba unong yalam uday uta uba don ke jingkit klie but uya sijam syakmat yu pat ba don kinong yalam ke bayat nadien jong pat ba tu bayat nadien jong uba syak yalam kumnu unong yalam don unong yalam uba ja no hapreng jong pat ba ulong lang sibenta jong pat buhur tenrai unong yalam uba don ka vision uya lakum nu si jam arjam syakmat jong pat ba bonya jan jai than nang taru ka kulmar namar u lopoi no laka jong pat ba ra don no ka disconnect ti nak ta kadau kamlong ka besuk baki pat ba kin smooth lut ya ki jing thu jong ki nong yalam ki basisha namala ki smooth kum ju maki baro adu kin long qualified ban yalam lang mdon kabo mot bom don kam chu mdon jing pia chu padeng ki nong yalam ki nong bot ti habang akran ni kata ngaku ban kedoi ke ni ba ka jat meri ko jong hi kan ka jinglong ka jong ka hi kan long ba kin salute yu brio tang andau umdan chu aparthai kin salute yu brio uba lakan riak no ka politics kin kumutu tu umdan chu ladau la retire kat udang don kamut nginyo ba ka jing sa ther ka jing sa kawang kti ka pom ka chu lada pinyo ki politicians ki jongi lada ki petang ni gitu ki pami na ka ki issue background ru uba buling do ulak sakren jot ka pom ka chu ka por bu yalam ni ki issue de hadin bu ulak lat balai teimat yu bad buram ba uni ude yu sisa okhlawai yu jongi te ngabdon jing phlai kata hendrai ha jo ko por ngasngo ba kabadon kam kalong ba ngin ai men sim ngin ya kersan hoi ban kedawi ki jing duna ki jing bakla kapiang hendrai ha jo ko por ngidon kam ru ki jing ai men sim bat kata ki jing ai men sim kalong kat bang idang ring men sim pin ai men sim kum no yu brio ba lasa satang belarung ruput sepok ka kendo ti ha jo ko rukam ngakwa ban ong ni ba ki babun na ki ki ba ngi la persang ngasimat ngala persang apa dang ka jing ba ngadon ha seat ka constituency ka badan ka mixed electorate na ki jaj bener ba per ka nungut ki nang mi khmat ba ki ba mi khmat ya ka constituency ka babun ki jaj bener ki ba kran chapang ke influx ki ba kran chapang ka ILP ki ba kran chapang ka khendo ka syap ki ba kran bersyak ya ka jing penlong ka jing kini jubor jing ki industrial unit ya ka khendo ka syap ka jongi nyo hi mapi ka numut kidan ki bakum kita diat ba polo ni so tho ba la ju yi wi pi po yeng dar ba tho an ba phim de bo shong de pi ju ye kran ki mat ke bede ko jing ye tang ba de ho nga thai ha tu namar ba phimi khmat ru kata ka jing ong ke jong pa ba mar ki kwai bani i be pi ban long be kum to nong yalam ki issue por mu cha na ba kano ke issue jubnai ka nam jong pi ka long ba pol ju salia ya no re ya ba poi pat akni ka jeli mar to ka kala ban long ru khindiat kata ka jing duna ka jong pi ya ka ban kham kran than ru wat ki bade ki issue jong ka influx kumo ling ba ka sur pat ba ki ong kamar ba pide ba pimi kamat ya ka shulong west ka west shulong to kala pan long don jing ade ni em ka west shulong constituency but ka e ka ba pa ba ku chukun tho ki phi ka long ka jing lang kot jing mut jong ki pai ba ki jongi ban ong ba ki don lele ki ba ong ba bale u ba pol u yakun
naga constituency ka ba ye khle lang ki jai bun riu ladau de shishau nong ilam jong ka jai bun riu hendrei ngan ong ipi ka kham shitom ban kren ka kham shitom ban champion ni issues jong ka jai bun riu naga bakum ka ni ka constituency ban ya namairang lani na sora tela rangi ong pat ba ki nong mi khmat ki ba long concern ye ki issues jong ka jai bun riu ki de ban ken ria no na ki seat ki ba ye khle lang ki jai bun riu de gamot ki briu ki jongi ki nong ilam naga jai bun riu ki jongi ki la de ban ken ria no na borok ki constituency jong ka Shillong ki la de ban ken ria no na ki constituency ki ba don jaga West Khasi Hills border bat ka Garo Hills kila dewan kerja no na katuk ni ki constituency na Ribhoi te kemudian ba hakini ki constituency komba ar khat sautli mangi ngim dan jakasho te bat la dangi ong kumta atongi ong ru ba gini ki constituency ki ba ngila ya khle lang ki jai bun riu lane ba ki wei pat ki jai bun riu ki lata mengi atongin weng no eki na map jong megalian ne kumno mentangin poi ha bede pat in kren kelum ha bede pa jinglong nom ikmat jong phi ya ka Shillong city ya ka ba menchua pila long teng menteri jong tanat urban kai ka jingyu I ka jong phi na mar hadu menta la ding ya kren pat bede pa sor Shillong ta nongba jong ga jala Meghalaya ni barang bon ki panon kam man hapan pin kala ya ka bat ngi pila dap ru ka ban persang nagaliang ka jong phi de kai ka jingyu I ka jong phi habede pat ba kani ka phang kani ka man ngai I ba ka sor ka jongi ka ban kong shwa ka do nong namar jong ki ni ki constitutional issues kani ka jingya tan talai ha preng ka autonomous district council bat ka municipal board ka muda kani kade ko ka mat ka ba wan ra shibun ka jingdu nang yangi namar ha ka ba khaddu ngimyo eki benefit jong nakanu gunu ka liang ru larangi pech pat ye ki we ki jalla ni iba kini ki grassroots institutions ki jongki kum ki panchayat raj ki yo ek direct funding naka center mangi hangni haga we kaliang kadon kajing persya ya ke municipal election haga we kaliang ke district council ko ong ba kani kade ka kamdei haga ketiga jongki nomor kade ka benta jong ka urban agglomerate ti ka bomot ba kani ka jingya kani ka conflict of interest happening ka district council bat ka muda la ngimla ban penbek loy kani ka sor ka jungi kanang her hababun kilyang namar ka jing tuna jong ka jing kershan jong ka funding hakawi pat kalyang ngasno ka rai ka jong ngi hau arhajar sau ban ra ya ke yeng dor batawan ke kompleks shamau diang kalau dei kerai ke biang do te hendrai ke baja kalong bah ka tukupor kat tu kat ni kiwa persya ya ka tu idea kila warra daga resolution ha yeng dor batawan bat nak kata lapan sange ya ka jing ra ya ka yeng dor batawan shamau diang lata kata kala jaho arajar sau kemut ter kiwi pat ki institution kiwi pat ki office sarkar kila bot merengki ya ka bat kai ke banja kan long ba lala ban decongest ban pen kelut ya kasor ka jongi tenrai lara pin ken mau ya kata kara la shim ha arajar sau bat la kentat daga yeng dor watawan bat ya kajuk rai pat ha kajuk ka jaka la rai biang ha arajar khat sau ngiladu ship house nem bat haka ship house nem kabangi do kan fi katno ka sor Shillong kan jindala long ka bakhambit khambiang khabam ka bakham don khambun ki facilities kham keluoj ki surok kin kham biang lada kelawan
kani ka jing menjur ba kan New Shillong kum ka sor ka bathamai kan ya kan nangkiu irat kani kan long kum long ka Delhi ko Old Delhi ba ka New Delhi tu phim I ho hap la nyon na ka jige tengko nyong ka HTC kan municipal kala ban long du namar ba ka dei ba kinong ilam ki jomni kita kinong mikmat kinong to an kim don ru kata ke interest na ka unta pajba pi ke interest jong o pajba haki babun kinong ilam ki babun kinong mikmat kadang simpor bandrung namar ka quality jong ki bri ki bangi ngi de larangi ko hi bani ya kinong ilam ki bakham ha ka jingit kli kadon haka ketiga jong pajba banjit ya ki bri ki bakham ha ki badon ka quality ya papol ko menteri jong ka tanat papan hang ko por ngi phim sim layo ka ban bat full term ndrei ka tu kan ni por ba phidan ke ba phi angnot na tu ka tanat habide bat abangi kran habide khamtam e ba sor shlong ma piru phimi kamat e ka shlong city kawai ka ba ngile persang bah ban wanra kalong kani ban weng ye ka jikap nya palat jong ka sor ka jongi bat dei ha ka por ka bangabat mangai ka urban affairs banglala ban wanra ya kini ki parking lot ki ba khambun ka space khambun ka jaka kum ganuksa hayo maulong nangta katei ka marpersha ka Anjali haneng yo maulong wat hanong po ki babun ki jaka ki sor sor shalong bat ki sor rit jong jala ki banglala ra shibun ki project nangta ka improvement lingba ka JNN URM ha ka tukopor ka ba ngilala ban wanra ai ka ni ka third phase jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme nangta ki ying chong na ka banta ki long ying ki ba duk kaniru kade ka initiative ka ba ngasngau hun bani I ba ngilala ban khat yu so la kamlong shispa ko ba ni angnut namar ka jing kala than jong ka jing bujudi minister palak na kapor shakapor te ngam shimlayo wat ban pendep arsnem ko menteri ki kam penroisor henry ngasmutanat ban ong ba ngam shimla petsap ai wat ka wei ka skiru ban wan ra ka kisor ki bakhamba ba dei bi ta ki jing thumu ki jong fi de hadu mentang nang don ki jing ya ki bakrao ki bangya kendo hatu ka dei nau ucharman jong muda la banong ngi shikren ne be muda no menteri ne la ban kala ban urlong du detang na dangi don ki officer ki bab tebet kadi ka teamwork ngangenge ye ketu ka jing ong wa teamwork works ka jing trailang ka trekam te kawai kadi kata ba ngi don kam ye ka leadership ka bakhlan but ka ba apat ka institutional strength ka jing khlan jong kani ka department kum ka institution katlot bah ki municipal board ki jongi ki im apreng ka jing kerdu financially but na kata ka don kam ya ka bangi itu ondangi don ha ka bor banwan ra ada ka package ka bakerpang na ka benta ka jala ka jongi ha ka bangi I ba ka kumbakalong benta kani ka idea jog ki smart city ngim chimla ban penulong ka Shillong namar ba kita ki kendon ke ba labu da ka center da ka sarkar kami kimya ha bat ka jinglong jingman jong kisor ki jongi ha ka ni ka jala te kumnung in le kata ngi don kam ban convince ya ka center ba ki jinglon ki jingman ki jong ka jala ka jongi jong kisor ki jongi ki apher na ki kendon ke ba kikibo bat ba mangi ngindang sipor bat ngindang kambun ki jing duna kambun ki jing don kam namar kini ki constitutional issue ki wang ong mene ki ba namar ka jing tingko jong ka 6 schedule bat ka muda ka konsep jong ka urban planning kini bro namar bagi tingko shim don ka jing trai like loy
bangila ban develop iki sor ki jongi kombangi ngi trang te lada ngi deiban penbet ya kani ka deiban long lingba ka sarkar ka badan ka fokus ka ba la ban penbet iki ni issues bat ha ka ju ka por panyo pat ya ka jingkershan na ka sarkar pedeng khnang ba na ka sarkar kami khnang ba ginla banwan ra ya kani ka package ka bakarpang ba katkum ka jingdawa ka jingdon kam ka jongi hang ni lada kayat kumba kayat menta kata ka 70-30 share basis kami gelaya kanam la ban khet so na kanika jing terwa jong ka sarkar India kapor ka pilong ku menteri la i bang ikran menta pi ikran chipangka municipal ba kumjur ka urban i namar ba ka judan kani ka issue ka baju ikran ba habede balik ka pelong ban kerdu bisa ka de namata ba babon la subon palat ya jing thapkam jing kibrio ya ka ba adon ro jing keno ba kinomi khmat na po sor slong kele ban thap ya la ki jong kibrio bangi myo su tai quality wo phi bangi phi laong ba teamwork works pol kai ka ba phila ban pensyai habede berkata ba tu ka dei ni em ba ni don kam ban penduna kibrio de ban yo pat kibri kebadan quality balak menteri pak gabang ala man ong hi galong kani ba kibrio kiba ngi penteri kam ngi aikam hakanu gunu ka office lani ka organization kiri ban long ki asset jong ka organization lada ngi nang ban batikam kadang bon ba ka kam ka ba kinong trei kum ganuksa hamuda hagapor ka ba ngabat kamu chairman hang tu ngakan mau ngi lapan trekam ya kini ka clean chelong campaign but kalawan ra ya kajing hiar ha kajing buon ju kibrio kiba penjabo eki surak kiba let chawar ka chaba kiman nangta ka ki nongkrong ha surak ke jingkhapnya kumta tercer ti lada ke workforce ke badan menta apa jong kini ki department ngi pendon kam bahai ki ngi redeploy ki pendon kam ki kat kum ki area ki bangi ngi don kam ka kam kebun pipe ke jing jabo ka jong gesor ka jongi kalong ba ngi bun ki an henry ke implementation ni kita ki an kalong almost zero manu ban implement nasngo ka de kini ki office pat la pi almost people ki bun bah ki nong trai kata kade ke jingklan ke jongki ba pendon kami kita ki nong trai ki babun syaki areas ki ba don kam balikan long ba ubriu ba rung hasor ke jongi tang poi ha ki area ki long semi commercial but commercial areas la i thu e ke jing jabo jong ke sor ke jongi ha bangi kumba pi omo pingi bun ki nong trai ka kam le ka khambun chu pendon kami ki hanta ba polo ni iru ba pila donu ke jing thmu ban sadap ya ka municipal ka por pat menta ila i ba kala yang ka building kade ka por ka jong phi ndai ba pol ni ko ban yo ka jing shai na pi kai ka jing thmu ka jong phi ban wanra ya ka te ka building ya ka ba ni i ba kan long no kum kata ka ban tingshan ya kan kanong ba shlong kren mangin don ya kata ka 5-star hotel hantu hapok tu ke jakai ke bakan don ke office ke municipal piga idea hi kalong kani ba wani kong shwa ke office jong ke municipal kalong cash strapped ke duna ba ka jingmi bat la da ka don ya kani ke khando prime property apreng jong ke sor balai ngim add value ya kata ke property ban le ekani ke value addition lani ban penkiu ya kedor jong kani ke aset ke bangidon ke kendau ke bangidon kalong dang bangi wanra iki project kum katika 5-star project ti kata kanong ke jingi onong ya ke board municipal board ka ba lala ban kesyan daladi lingba ki bakum kini ki project kidon ki jaka ki jong ke municipal ki ba ngila syudu kum tu haki brio ki ba encroach ki jaka ki jongi hangno ke jing don ke jingi onong kadwa ki ba kum kita ki property pat ladangi pendon kam ngi add value ngi benrap
ya kador ke baki kelak don lupa ti kata kadai ke jing onong ke jong ke sarkar ke jing onong jong sarkar kamut ke jing onong jong pat ha ka wepat kalian boleh ketika idea kawan hanga kalong ba andang poi kum menteri ki babun ki jingelang ki parlok na ki jela ki ongi ko aban wan cha sor jongpi tiki ongi nga he ki airport ke bajando nga shu dah buro monongi don hi ke airport umroi tambah pin hapan wan leng baga nakal kata em ki ongi dawan na Delhi teng hapatai ki pa pihak ban wan cha Guwahati ke badan Assam tiki ongi na poi Shillong in sa hangno nomor ngi ban wan de kenuhun ke bahe don em ke 5-star hotel ti ngong em ngidang ya temu ngidang ya wanra ti bat katai ke ketik jengmut yanga ba ngiong ko mangikran mental ngiong ba ke nong aikam ke ba he du ha meglea ke de ke tourism sector bat larap hiong ba ngin penslur ya ke tourism kum ke sector ngehap ban penslur ya kini ki karju ju jauh ki ban mdan ban pelut angni bas la song lupa kajan jor na du na yeng ha ko umru glara lupa na yeng bat ki pelut yang ni ngehap ban kampet khamat ya kita ki bangiong ki high end tourist kabut ki brio kinwan duna ke jembun pat henry ki pelut kambun ki siphongut ki bawan ki high end tourist ki don ke bor ban pelut kum ars pangut ubawan uba kini ki low budget tourist di ladangi di ban pencelur ya ki bakum kata ke kategori jongki tourist kemudian di ban penbiang ki facilities na ban jongki bat kani kalapan kai kutuk idea ba ngidi ban facility dak basdang na ke sarkar ya ki bakum kini ki project kum ke 5-star project bat hajuk ko por tang kata ke jing pen smothu shwa ba ka 5-star hotel kanwan Shillong ki babun ki samla ki jongi lai spa saus pa ngut nashabar ke jela ki ongi ko abnawan bantrai no Shillong lara kaladon kum kata facility Shillong lojong namar ba ngin ngiyo kumju bat ngi penlut kamduna bat ngiyo aru ban serve ke state lojong ya ro pol tim I ke jing sa nur ke jong pi namar ba ketika building meta kelas yang kongreng to pat nimshum da I hadu mentau senam arzak nyoru bangan ong bakan trikam pi kajing sanut kadon klam artatin andai ngakwa ba ngen pej ru ya kene ke wei ba ka support ya ki bakum kita ki project karepan wan omtang na utu parti ba shem ya katu kam andai nakaliang juga sarkar dia pangakran ni kata ngasngau ba ketika kam lakum nu imat rapusan persen keladat rapusan kendai 4% kam dei kumbalong ka kroboro project te kam dei bandan jing ban pendap ya ka but andang iwan pai ha kabur ngam atatin bangin ya jakman ban pendap ya ka mar ba ketika project ka jongpi mar ba kitu ki por ki jing persha kita ki jing kentho ya pi bakadai ke ba pikham shim na slok ban no la shuyat bit bit ya ban tay ke the ban IT ka cham sim ke ai pa pol ke ba dan ban ong par hatu ke dei ting ba ka tur ke bala ban wan ra ke jing ko ha bi dei ba ke project la da pi kan mau hi ya hi record ling ba ki media report hadin citayo ba la shimno ya ke urban affairs nanga bat ba ngamdan syu ru ha ka sarkar uba restaurant song la shimti kamu minister but la ra biang ye ni ka proposal kumba kalong ha ka por ka jonga but ka ba long interesting kalong ba ka cabinet ka bala dep scrap ye ka take agreement ha ka por ka jonga ka lalap ba ka agreement ka biang nadong sedong but kila le tang ka we ka jingpan kala but ye kata kalong ba ye ka jingyo khajna ka revenue ka ba ka sarkar ka de banyo lapan kala no da ka ba lapan mi extra
ba ka sarkar kan yo nong life ho bisa tam naman ka 6 square foot kari tang kata ka jingpan kala hak agreement ka bamut ba kamdan AA ka babakla bat ka agreement ka shulong ko mga ong ipi mene kada ka initiative jong ubrio ubadan tang marwe naga political party but ka cabinet kada ka ba kambun kide na kawai pat ka political party por habe de pat kawai pat kamat kade pengi phai sha karoi kapar paka judan ka jingi kran baki ong baka bamsap kala de kawai ka bla pendoko ba ya karoi kapar apa ka jela ka jong ka stan ka jong pi ba pol ka stan ka jong ni ka long shai ba ban rat ding khong ya kan ni ka jing snew jong ka bamsap ka don kamba ki borok ki stakeholders ki de bani don ka ju ka jing mot ka bomot om tang ki nong wi khmat pa ba han ki Syakri sarkar bat nang ta ka de don ru ka ni ka bangi ong ka social legislation lingba ka jing kentaj ya ki brio ki ba bamsap lingba la ka lo ki dorbash nong lane ki balang ki kono kenhoniam pat kum ta ter hendai ka bab sedang hi ngapek utning tenrai joga ni kajing kolong kajing nang jur jong ka money power kajing pendon kam bakla ya ka tingka haki election but PE ya kani bakala nang jur bah haki niki por kamtam haki niki pengiklan ya ka shwa ka election arajar pra baka abuse of money power kajing pendon kam bakla ya ka bor tingka kala jur palat but kani kan penlong ba ba khadu kini ki candidate la dangi jet ke ba shooter ki ba ke de kini ki jo ki brio ki ban klong lut na ki department ba per kat ka ba ki yo alat bakin pen scam ya ladi bakin recover ka ba kila penlut bakin pentikna ba kindon kum ka business empire ka ban donru laka jongka political cloud kala ni kajing klan haka san pertai ni iru namar ba kidon kiriu ba perkhat be tramta ka mentoi la de hatu kanir ka de ka wei ka ba jupelong yo brio ban perkhat be ba ka ba ka no ka jaka mga de bandan ka de bangan yo jumentoi ngayu i don lightly ki ba de la kam yo brio ka wei ka an ka ba brio hi uthau ka ba ar ka de ka jing tip lem gilaban oi ka an blai gilaban oi ka jing kai niam bat ka ba lai ka de ka personal philosophy jong ubrio ubakwa ban im ka bakum kanu ka jing im te lada ubrio ubzalia kai snap show yakini lightly lene kawai na gini lene baro na gini te kata kamut ngila don hakajing ma but ngan ban bayang yakini ba kalapoi kapor ba ngin wan ra ru ka jingkala haki ai kani ka bangi ongka state funding of elections kala de ban namar kumba kalong menta kibun kibrio kila salia bandung syaka lumpung jongka sain perthai namar kimdan ya ka capital kimdan ya ka backup kimdan ya ka jingkershan naki mahajan ki bahya but hajakar kata ki diki taki mahajan hi dalade ki bakwa banjile election te kani ultimately kan kata ya ka quality jongka sanchar khadar ke jongi ngakwa banyi ba kajala ka ba hakawai kapor ngi lajiet wat nagi constituency ki bana kendong ba ngi jiet ikibrio kum ki jong Dr Pakem ngi jiet ikibrio kum ki jong ma Humphrey Hadem bali menta ngin hiar arsut ba ngi chupet ba ka bank balance ba kajing don kendo kajing don puta jong ta brio kata kadi kajing hiar arsut ka ba sirkai jong ga jai brio ko jongi Apollo ni keren baik ngan long direct to the point kata kalong
ka jingwan rung jong ki businessman nong khai shaka politics aga jingi ga jong phi ka ni kala kala na du mano mar phila don na du snem arjar lai na thlai tu ki snem ka jingi tai le ni ka jingya kren hapo ying darwa tho an ka kalai pher bakla bak hadien jong arjar pra hatu ka dein em ka jing shisha khamtam ngi nay kren chu yo snem arjar lai na mi le i balajan tap tulup penban de ki nong khai ya kita ki no bakin kelalong kum ki no tho an de ki poi pat ski yang berbar nim shem lai i makin long kinong tho ai kalong shisha ka bapen diau ben iya kan ni ka jing no arsut jong ka quality jong ki nong mi kmat pai ba ki jong i namar ka jing nang jur palat ka jing penon kami ka mani power ngi de ka jai beri ka khamya khmat banya nuksa banya nujor bat ka Arunachal Pradesh ndai bentang i kumbangi ya be banya long kum ki nong Arunachal kaba lada phim don hi de ki phau kurur phim la banya le election te kani kan kita du ningkong hi ki pai ba ki jongi namar kalalong be ka kini ki corporate entities ki business empire ki pan control ya ka sanchar ka khadar but u pai ba nang jengai na ka ban yo nong na ka सरकार बात ना कि प्रोजेक्ट की स्कीम जो का बरो ते habang akran ni kata ngai i ba kadon kam ikan ka sensitization ye ki bri jongi but let's say kala poiru ko por ba kumbalong ha Mizoram baka balang ka pli ka shim ye ka benta ka ba kongsan ba pan persmutu ye ka jing don kam ye ki nong mi khmat ki ba om tang ba ki long ki ba shapting blai dai ki long ru ki ba like na ka ba ki shuthit ye ki vote ki jong ki ba anong jit kata ka ki jing ma ka i kawan menta ka jala ka jongi bat ladangi ailat ye kini kum ka trend ngin om slam ba ka kani ka jing ya pher kani ka jing jangai hapreng jong ki ba don ba em bat upat ku penuh trap kanang jangai nang jangai shushu ke jing shem ga jong phi kumuri we sa khamtam hadien jong arja khatlai ke jing shem ga jong phi atu pisngo hon nem thaba pidon hapo yang darba tho ana da phion ra kanu kunu kaman kala blat shibun ba manta kala kham ngimyo shu ia ketuka ki debate ki ba ki jing tainya ki belong lively ki ba shitham ki ba kada dron ke jing pen inia daga ba ke do ka ba tip hendrai ka ba kumba kalong menta hi ngasngo ngenda keren kalong ka monolog ka ba keren marbai kamlong kum ha ki tuki por ka ba ngi don ka yeng dor wa thau an ngi don rengkat haki haka yeng dorbar haki meeting jong ka cabinet haki parliamentary party meeting ngidang yo bania yo nia in yo pen inia bat ki prio kum ki jong ba RG lingdo ki jong ba thrang rangat aden du chaudhry ngidang yo bania kadon kata ka interest ka ba habaya ainia habaya pen phainia daga by tip but the besong ka subject ka pher namar kumbakalong mentang i gi ba bun kim sim interest chu kim skot tanat ki lasuban tang ba inyo i ki ba ki wan hayeng don par henry ka interest kam don chu ki ba bun pa pol kindia ru namba ngan phai personally pang ka jingsem go jong pi abalaj no na ka yeng dor ba tho an ho arjar khat lai ka election ka jong pi pilai kun persya ro businessman la kam pila job margin patang spangut jong kinong te buat ki bla ai ka jing kersan ep but how arja khat sa pilai kun ro ke election mp ka ta persya ki businessman hatu ka ni ka de ka jing i ka jong pi ba ka don ka jing teng ba tang tang ye dei tang ye pi de wat ki we ru ki barang don menta po kani ka jeli jong ka politics ki belong ku kinong ikmat
Kibrang la banyatai kibrang la papin nang ye keren man song thu jungbot habi di perkhat ye kimat kibede jong kejala lalaki rio yo ijngai lalaki brio ki badan ka vision ki kala no ka minority ka kenuhun ke baret lani kata ka endangered species ka ba saban ju tu jaj no ka jing tu nang ka dei ningkong shwa yo pai ba but om tang kata ka jela ka ba kum ka jongi ka barang don kam banya be banya kenjo wat tang bat ke Sikkim bat ke Tripura nai pa ikran ni ke mainland India ikran tang ni ke than ke jongi ke Sikkim ke layak chakhamat ke Manipur ke layak chakhamat ke Tripura ke layak chakhamat ba ke Assam ngingi don hangno ti lada hap persya jong gani ke jing randin ke jongi lada ngewan ra susu sakinong mi khamat ki bam sngu thu ya ke sedang kekut jong gani ke kam ke jing du nong ke ba crowd du kan long ke tragedy kan long ba ke Meghalaya kan long ke field state but ke ke ba ke tragedy ke ba ke lani ke jing shampap ke ba kham crowd banya kata ba ke jella ngilap ba ke field syo ba kan dap san post nem hau arah jarak war lada kala field no syo bat ngi ba pleng ngi ba kala ban wan ra ke ni ke jella ban thau ke ni ke jella ke ba pol ke ba nama lai sien pela don apa ke yang ba tho an ke jingi ke jong pi pat balai kini kita ki businessman ton politician ki phai khamat sheke yang ba tho an hatu ke de ki phai khamat hok sheke yang ba tho an ani ki phai khamat tang nam ta ki tanat ya ke ba ki kila ban penya bat pan le business Pak Kermen bi kam tip bahama bi ya ke juba banyangaru bi tip balai gini ki bru ki rung syakane ka lumpung jong ka sain partai te ngang ong ye kani kayeng dorbar kalong na benta borok Henry ye ki bru ki ba ngi ai bikin ru hang to ngi de bentau banwa na ki babun kiliang ngam bangin discriminate bau ni namar bu don spa don ka hok bandrung Henry ngong jit ye ki bru ki baran ka quality te lada kabang ban biang kata lada arfusan life house nem menchwa ngilap kita ki bru ki baran ka quality na second dong ke srot jongi ki snongret ki jongi balingin awan tabangim don bru show te nga perkhat ye kani ba kala don ru pi kade ka jinghiar ka jong ni hiar om tang ha kayo ka kot kibru ki jongi kila khambet ha jisha ha kayo ka kot Henry ka don ru ka jinghiar ha jing long mun sim ka jongi ha kata ka jing khlan ke jongi ka moral strength ka jongi kum ka jat pinriu menchwa kibru kindalong kumnu ru lagi duk kisitom katno ru kidang don hita ijing smo sarong ba kabang yo dak se abla jong kata ka kodor menta kinlet rung haman ka yeng jong candidate men step haway men sngi haway men miet haway candidate banlet ban pan ya ka jo ka jing rap dak ba kular ki bro ki candidate ba ngi gi ki jong phi ka ikata ka de ka jing yador jong ka moral strength ka lombrio man brio jongi kum ka jai ban rio bapol kumba ka kentin ka don ong charity begins from home tato ban pentikna pat maka jela ka jongi kinyo economic man kibala ban sandur shisha ya ka jela ka jongi kum working president jong ka UDP pentikna ne em ban ka UDP kinmi ki kertong hau arjar khatra ki bomdan ya ka jumut jeng perkhat ban business ya ka politics pi kajing sedang berbor ke depan long na yeng ia kata ngam kubur ba bat kawai ke bangi ni pentikna ha ka parti ke jongi kolong ba umdan manu ru balik cho presiden jong ke UDP lene banwan changa ban ong banga kwa tiket na kata ke constituency shem kini san pahojar shem kini sila hendak don ki political party pat kibada bu dor balaram pat don kata te wat man mi
penidur haka office jong ka seng ke jongi kata swa kala de jing sedang ka ba rit hendai ka badan jingmut namar ngi hikai ba lada pi deserve badlong uno mikmat pa ba wan cha khamat lada pi kham tlot haka yo ka kot ngin kat bala ngin kersan ngin senyang banyak penmi hendai kamdon kawairu ke konsensi ke bapila ban ong ba bukan dia uyo tiket namar ba ulas siu dan labuk dor yu hakane ka seng ka ba ngadan denri pitip pat di parti ki ba dabuk da kador banyak tiket men siu kata banlong kabinet kata katai kadang penjur susu ya kata jingkwa ban kwailut yaki resources jongki department bat bantan saya laying bantan saya lagi jongki nong kersan jongkat tu kan ningon bapol napai kato kalarung bat kala sukhet kipat ba ini minta pat habai dei pat pakawai kamat kata kabai dei ke jingye dei jong ke parti ke jong pi pat ke HSPDP adien keladap banyate lo ke jingyo i ke jong pi hato kani kala shisha ban pen urlong pa ngila ya kaban yo ban thau ya kata sarkar lom bat ba kita kiseng rulum kinang em apa ka jalan jong ngabdan jing atatin ba kajing ya tali kan long gabor bat hagani ka kenti kajing ya trailang ka long omtang bat ka HSPDP hendai ngila kener ru ngila apil ru syaka khnam ngila apil ru syaka GNC de katakan yarap mereka pakongsan bakani ke alliance kan longkam kan long dot long snam kolong ba kani ka jingede ke jongi ka dewan long hakanong rim jong ka jinge buram marklia mutual respect kindon ki constituency banyak than banyak soksat banyak tan telai henry hakanong rim jong ka jinge kersan ya ba khambit ban yo e ka thong ngai ba ngila ban penbet ye gitaru de lada ki don ki problem constituencies saulani santali ngai i kata kam de ban pensange naga ba ngi persang pat haki life ho itel mar akisnam ki baladap ki election ki baladap i ka ji ba kiseng rulum kim jula ban penyang ki kertong baro an report constituency lingba kani ka jinge to lok ato ngi i ba kinmi ki kertong habaro kin report constituency pi kani ka pre-poll alliance agani ka pre-poll alliance ngeniele ban concentrate ka bringkong shwa haki life hundred constituency haga ba ka UDP ka HSPDP ki don bat katuk kani haga khnam Garo Hills katuk kani constituency ka ba ka GNC ka don ka ba sa na kata ngi haga post poll scenario ka ba ngi bagi dang don ki perlok ki ba umdei naka seng kongres ki ba la ba don bantalang haga taka post poll arrangement pat QE nemba pajba udang iye ekiseng rulo naga jimpet ke jompi naga jimpishar ke jompi kata kalong ke basyai ba ke nuksa ke bahadu ya kani kalong ba ladangi pet i ba ke megalia kumnu ngilayo la ke jong ke jela la jong kalong bangi ko ban sensiano dala di yela di ngim ko asyu ban penyat remote yangi na Guwahati na kata-kata ngi nalan na kijat mendu ki ba kham het pat na kata-kata ngi la yaki aksar ban sencha dala di yela di dementa anda ngelajan kot san post nem ban om bangim pat nang ban sencha je la di pat tang hap ban penyat yangi pat sana Delhi te kedai ka arni ke ba jorbha hakawai pat kaliang ka don ga jisha ba ki pat ba ki mon ye ki seng rulum te kani ka jingyo bor jong ka seng congress ni i kalong ka temporary phase henry deep down hi ki bri jongi ki kwa ye ki seng ki ba na kani gari bakin penyat ye kani ke jala jong
kumno pat pen kala pat ke wede baka jumut jeng perkat jeng sang merulum ma kitang don ki baong baka jumut ke jeng perkat ke jong ki kadang ne habede baka juk ki ba menchua kam long shu ya ka ba kin pen tmai lede makin ya kat kum man penir kat pat kum kani ke juk ko menta pi kum to ban ong no wei urang don ya ta ka men siem kadang shit rem kum samla ke ka ba POE ba de ban pen kala ke jengmut ke jing temu jong ki sing rulum pi kaladon ke jing kala menta lada pi ong ba ngilong old school la ni kar kom perkhat ke jing gede ke jong ke juk ke berim fikran chapang ki regional party hado kisnem khandai pawe gitu ki por ya ka HPU hadir ke kala UDP bat agawi pat kalian ke HSPDP dang elam daki brio ki badai ki product jong ke hill state movement ba BB Lingdo ba hoping u Nichols Roy gitu ki rang ba tenrai pinda pet ya kajing kelapat kelomba hakane ki late 90s hadu snam arhajar kila nang wan pat ki nongilam ki jong ke post hill state movement kimdai show ki nong ekon hill state hendai kelawan ki brio ki jong ke era ke bakham hadin ki snam ki bakham hadin bat na kata ke rukom perkhat ke jong ki kamdai show ke jong ki teki nyopo ki ndropo ki nyopo la pipet ya ke UDP ke pementa ngangadon kum working president ba jeminu mau tho long kum general secretary baro ar nangi ngidei na ka era ka ba hadin jong ka jingi ki hill state ka pemut ba ngi don ba kalat kalenti ba ngin reinvent mo ngin thau thamai ya ke ka party kat kum ka jing kala jong ka por ndre to kata ka jingi te lok ka jong pi piskam makan don kan jingne kan yang kan nogrem ba kan peni supaya ba kam don kan no ko jing pher jumot ndre pi ne pat na ka jingwan jong ka PDF bakal wan rapat kala long ko mau jun thot ya ne jing te lok jong ka UDP ba ka HSPDP ngam su thu ya kan ni ka jing don kam banang seng chu ki seng party kiba thamai hadin ke jing persang ke jengi bandang penduna ya ke jengi khun para sekarulum ngai ika long ba pemla ban penkesan hakanu genu kalenti but nganget ba upat baru pendun kami ke jing sampang jung banjit ya ki sang kiba lalong established amdi ki sang kiba mi number ba kim semua tenat you unu individual but ban tangkum ka kadak bangi phoi la ni ngi percaya uta ngi seng la ka jongka political party ka ba kum kata ka nongrim kam sleman kan kelon kasi ka ba ya te lok preng ka UDP pat ka HSPDP kadon koi ka khubor ka ba pen kandet ya ki babon kata ka de ka jingi ba pa polling do mi song harkan ba abdan basaimat hawai dei ba kata pat koi ka benta atu kadon ka jing mo ba penchangan NCM long CM jong ke JDC bon phai pat ba kamdan jing ba in laj na kanu no jing phe jumot de ban long kawai ngabyu I bakan don kata ka jing henry ka jing ka admission jong uba penchangan hi ba adu ka dayo ka beladap gudang ong hi ba ngangam day PDF ngade suspended congressman te kumlungin ya keren ya kajing trading card buat ubri ubadang susya suspend nak ke kongres day ublah sabe ro te kawi gede kata ha kawi pat kalian ngai I ya kan ni ba kat ngi ba nginang penbun yaki seng ki batmai political party ki bangi form kadang don ka jing phya yong gani kan non congress vote ka vote share ka jong ka bari ban man chiki seng trairi kala nang phya but kata kala ban kan dilute no
ya kan penting dor no ya kan ka spirit jong ka jing trailang hadian berkawan ke PDF pengi ba kila don ke jing keren ba kam de shok forum ka de forum kita ka sengsan perthai ka ban sami perthai vladam mi perthai inde ka ban sa sei kita ki kertong ban yakun perja ka pra kencan ka don ka jing ba HS sila lalet ya ka ban rengkan ding per no an poi pan shakta ka PDF mu working president jong ka UDP ba pol ka ka ba phi ba pelong ba sila ban let shaka PDF nga ong syapang uba HS sila ngancu ong tang ya ka ba ong mo ka ba ka jingkran ka jong ha ka CEC jong ka UDP ba kum ka UDP ngendang kersan ya ka isi ka jong uba pensengan NCM uba la declare bat ulaya cakmat banseng ya ka political party ka batamai hatu ka UDP kum ka seng trairi ka bala arim ka bala ni Islam kan ailat mu ba kendang mi syu ki seng trairi ki batamai ki ban pia ya ka vote jong ki seng bam de kongres ba ki ban penklan ya ka seng kongres kata ka de ke jengkrang ke jong ba HS sala bat ngancu kot ya ke jengkran ke jong kum ke jubab ya ke jengkri ke jopi kata ka de ke bu Ukraine bat kadang ne ha jemu jeng khat ke jonga ke bu Ukraine ha ka CC ke khadu lada ka PDF ka yang marwai ba pol kadanam ka thread ya ka UDP ba ka HSBDP kam tam ka jing ya ta lo ka jong ka ngam yu ka bakum kuno ka thread ngang yu ba ki ba hi ki la dep rai nak banta ka jing kala banwan ra ya ki seng relum but ka banya hi syakmat namar ka seng ka badan ka state by presence hadop banta hi ka de ki UDP ngidan habarok ki district jong ka ni ka state bat kata ka de ka jing klan ka jongi ngam yu ba kandon ka thread na ka PDF lani kanu pat ka kanhun ka ba andang mi ha ka ni ka lempok hindiat papol habede pat ka BJP ka jingwan kansan ka jong ka BJP ban penklan ya lati pok ni jela mar kelak ban long du kelak ban jaru kumbalong Manipur nimla ban tep kapor kan sebatai ndai kum do pat ka jing penkre jong pi ki seng rulum ban tackle ya ki jing tumu ki basalendat jong ka BJP ngang badak ba syai bah kanik alliance ka jongi kanwan omduna yaka arhusansi te ke basa angta ginang don saki wei pat ki seng ki bale seki domdon bentah kanik alliance ginang epek ya kata hagi benai gi bandangwan hendai ka jingi dei pat bat ka BJP ka jing rung ka jong ka BJP ka jing klan jong ka BJP ha din jong hameglia ka dei hadin jong ka Lok Sabha election arajar kat sau nakani ka Modi wave ha borok ko ka ri India te hang ni ha ka jela ka jongi ka jing klan ka jongki kami dei na ka jing plot ka non performance jong ka congress but kumba ka kitin ka ong mo baka nature abos a vacuum lani ka anjong ka perthai kam ailat ka jing thli te haba ka seng congress kala rit ria but kala sha decimate haki babun ki jela jongkari India kalau natural baka BJP as a national party kan rung tenrai ka Meghalaya kamdei ka Manipur kadon shibun ka jingepher larpi ong haga jinget ke jongi karo kombam ke jongi haki babun kilang ngi pher ha naga Manipur pat katahi kajubab ke jikli jompe papol mentangi pai kiat pat abide pat anchu wan pai biang pat abide pat ka jingga jompi hadim ni ladap ni keren kita tekat-tekat ni kiman kumu politician bapol hadin ke jinglong nong ilam ke jompi kum nong ilam ki isu ki jing e ki ba pisham
como politician kamtam makini kipor ki pementa bo mangila keren lu bagi don kita ki bawan sepok kaseng sain pertai ki bawan ling ba ka pisa ke jing e ka pia kendo pan pensu thu supat ba kat bala ngapar sotho kajing e ngabatai sikipat ba kanom dei ka jong ngi kan kham dei ka jong phi ba lara phi perkhat ba kita ki ba la penyat ya ka khai ka pateng kin rung ja ka sain perthai wat perkhat ba kin solve ya ka jing e ka jong phi kin nang penjur susu ya ka jing e ka jong phi kanuksa ka ba shai ka dei ki department kum kanuksa ka Department of PWD, Public Works Department. Pilih i dah ke basai, ke department ke laju aikam iki samla ke laju aikam iki berang sedang andala rung ki hek saipan ki trailut maki bat berit bat baria ke kam haduk ki kam ke hek tu dia hak jaka bahkan solve ya kini ka problem jong jing keruk kam kadang penjur susu ya ka hak jaka bahkan man kita ki ngiakran ke inclusive growth bania bit ya biang lang kawan ke exclusive growth bit biang tak niat ngot di but ki business house hi kinbo ya ke business interest jongki hakmat lada ka dan ke jing itengko apa yang ke business interest jong ke no ke business house ke itengko but ke interest jong ke megale akam ke state ke business house kan jet chwa ya ke interest la jong but kan bu chwa ka kawan mo ke jing ya ti ke jong pi kan om so thu kat ba phila kat ba ngila ngin ya khun ngin ya sa ngin ya pesmu thu namar ngaskau yo way pa way nangi boleh lebu la ka jong ka benta la ka jong ka ro la ka jing im ya gitu kipala kurku bakin biang ka sap ka jingla ban penyak ya ke yo ka kot agin le kumta gitu bala kurku bakin don ka sap ban pen bahai ki brio ha ka jingla mun sim agin le syaka kam ka jongki ya gitu bala ai ka sap bakin nyalam ha ka kam pat ba agin rung ha ka san pertai ladangi baklai kata ka pertai ka kelmat lut ba pol bang ikran makni makadi kadi ka bayar ba ladangi ikran beli ni kaman re makni ka long ka jingdon kam ka kirke matrai hatu phim i ba ladai ka por ki jaka puli bang ladai ban bu ka subject ka kerpang kumno bang ide ban wanra kinam ikmat bat ki ba kumno itu na kata kadi ka jikpen so jonga bat ngaskwa banyo pat nakaliang ka jongpi e ka jiksmo ka jongpi ka don kam bhabi kani ka sensitization education yaki pajba baka bangis dang haga grassroots level mo ni kena school ki badang sedang yaki jing pule ki jongki but ngi i ba keju ka jing aji hikai ka don kam yaki pajba salon sar lada mentangi keren Jepang ke total literacy campaign lani ke AIDS awareness campaign gitu kilo manwan ra ai kan ni ke jing smutu apa yang kipat ba lagi jong kimat henry ke bakom kong sandu yu pat ba ai kidai ba unang kumnu banjit yiki nong elam bagi nong mikmat nama ladangi la feel hang ta ka benta kiwi pat ki campaign kin feel lut namar kalau ku bangi jit manu banyak ya ka bus mo ladangi la jit yu nong nya obat bit te pin ong pin kat nunggut passenger ke mar ke mata yu ban tap atau ke bus katakan man hadin kan dari manu ban penyak kata ke jingkli ke ban hakmat tu namar ba pol ka jingkli ke jonga ka ba ngawan ra speaker ni kelong ba ya phila kha usnam kandai spa nyu pu an la ngam bakla ha snam ka ba ka jala ka jongi kandap sanpo snam phiru pin kot Jakarta ka badap sanpo ta kini kisnam ki bla lai pol nakaliang ga jongpi mar PPD uriu puli uriu baju phairu sha ek blaja ki por men chua pi yano na pedang kini ki no ilam section pertai ki ba shua jongpi bat kumjuru na pedang ki chief minister kinu ki de ki ba la shisha ban trekam
but bancu ong no kum ta ki favorite kani to best chief minister apa ka jing jong pi kani nong ikmat wo best do apa ka jing jong pi ngalap pulie but ngayok shubun ka inspiration naki nongilam ki pernah ka hill state movement na preng jongki nga danbok ba ngalayo rubani ia kendo pat bani slok ya pat kat tu kani ladon ke jingi dei kepada jan nga khamjan ba badu professor swell bat ngadon ru ke jingi dei badu ba bibi lengdo te kini kidei ki luar lam denti jongani ka jala ka jongi andre ya ka jingkli ka jongpi yau chief minister ba debit do ngasngau ka por ka ba biang do ban jubab ya kani kanlong anda ka jala ka jongi ka dap san posnem ha ka snem arajar akwar pidon ne empat kajing pos niu koi kasngi umar nitep pakajing terang aman la wei brio kadan bet pa banyo banyalam la kalong apo kanu ka kanwon ka dorbar ni ka seng ya pi pat ma pi don ni ka jeli ban long pat ku menteri ramba jong ka jela koi kasngi ngadon kajing pos niu ban le bun ki ge na mandar ni ka jela te ngangej ba kumba kadon ka kentien mo ba ubrio ude u nong tau maker of his own destiny te ngaya chakataka ba ngangej ba ngade u nong tau la ka jongka lawe te klamda kran da kumoi pat ngasngau ba ladaka por bat ki kep ki pen wan ya kata ka jikit kli haki terpenggi jonga nganam kenaran na kata ka jikit kli bat ngengej ka kapor ka ba biang du hi kan long kat banginan biang kapor met kapor perkat kapor pensim amde ban tendrong kata ka jikit kli anda ka jikot jikya kam long shu karta kam sha shu Paul, habis Paul sekoi pat kejengkeli ke pemerintah kalau mang kerjala ke jengi minta ke dan apa yang kejengi ki kata lembang sengki isu. Habis dia berkerja. Kau menyo napi ke ikastan ke jompi pat habis dia kerja. Pi ke bawan ra ya ke railway kum ke project. Mo haswa ban penbet ya kini ki kendrum ki banglak dan nado ke basdang. Kejong kani ka threat perception kejongi na kajing don jong kani ka phenomenon of infiltration kawangi hapan pediang bahkan ja hakidi ki border belt jong kari India kajing persang ban wanra ikani ke project klem da penbet jwa iki an ki kanun ki laws ki bede bat ka influx kalong kumbaong kekentian ba putting the cart before the horse mo labu syai ka kali kulai ba yukulai hadin ka bakala ti la tapi ong pat ba kalong viable ne em ke railway ngang i kene ka wei ba ki train ki bakit ki mar kai mar ba mardi ki biang makin rung tang hadu bernihat dani aduk nong pok do hapo jong ka jing don jong ki an ki bas kem ki ba te lakam ya kene ka phenomenon jong ka jing rung ki bri ki bana ba to ba pon kini kan de ka jing kli ka ba khadu ka jonga layo mani osmo ki bubun hawe de kimat ki bang lai kran ka jing kli ka banta ka long kli yo melung yo politician dan yo to no ilam barim jong seng ki issue kali yo mulung bala jutau iki babon ki jingrai ka wei ka jingrai ka bajushon hanga ngathai ki babon ru kadai kari ba i pai mai so to habang ngapet ngan chukot khindia kali habang ngapet ya pa ngamla klem da jaw mat apol ma ki babon ni shu ngap ka jingrai
yang dari ngim so tho pat ke jemut ke jongpi kumu tahu melum kalau pelong ipi ban tho itu ke jengwa nila ban dingba ke ni program apol kindiat tu pensyai yang ni ke bawan cepi ke jemut jemput khat ke jongpi lak long por min step ane por min miet api tho ke tu ke jengwa ningkong shwa ngadei ubrio ubadan kijing sngau but kata ke penlong yang lakai ba ngan tho kijing ruai but kumjo ki poems ke poetry te but kumbakalong mentang ala pen kre ru ye kene ke collection ke ban submission ke jongki poems ki jonga te aga jing dei pat ba kate ke jing ruai ri pai mai ka message ke jongka kolong ba ngi dei kinong penlong lani kinong penjot ya kani kari ke ba ngi ong bangi e but kambiang shu bangin chu wat yanu bangin keno e ki wei bangin keno e kinong sanchar bangin keno e ke riti dustur kasuk ba handrai ka kham e kalong bangin wat yala di ke e ke benta ka jongi but hatu ngidon ngi susakut tangban keno e ki wei lani bangin pai seladi banlap ke e pat ka benta ka jongi te kata ke ni ke jingrai ngangai ka laktik ya shibun ki bas ngap eka but kanyai long ka yit khmi ka ba wei po wei bas ngap eka habu pet bas ngap ni ke jingrai agan long bi khmi ba habang pet ye ni ke dul jong ngasngau kumno ha ka jingi dei but ka kubo jok ni ke jingrai college bun ba ko katungi layo ekaban ya keren bat pan yatai pa kumjuru ya kaba ngine sulok ka faide ba ki bubun ki mat pat bang nyai kublei shibun ya pi ki ba pe ni ka program ba pinang beteng ban pe ni ka program pat ngai kublei ru kumju I ba polling do bolong nom ikmat jong ka west shillong lolong menteri berim jong ka soka jala kumjuru nong yalam berim jong ka seng ki issue ya kublei sien pat markmat ba ki markmat pat ba polling do Markmat bat kiri kuman, markmat bat ba polling do.